Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u phan uba bang bha. Nga la pynkhlaiñ umphniang 2 shamoit heh, ka dei da ka umphniang bam mo. Phi lah ban pyndonkam kano kano ka umphniang ruh. Nga ai jira 1 shamoit, ai bad u hing tang khyndiat. Une pat dei u phan, peit nga ot rben kumne. Ym dei ban ot stang, ot rben beit kumne. Te phi lah ban antad hi katno phin shet u phan. Te sa king shipang kumne. Sa ber ka mluh, samken, shynrai ruh ai tang khyndiat tok mo. U samken phi lah ban antad hi, katno phi bam sat ne phim bam sat ruh dam ai samken ruh ka biang. Sa tap noh haduh ba kan da lah kham jem, sa peit hi shipang shipang to. Tangba ym ju dei ban pynphret ïa une mo. King jai jai beit kumne. Sa ai u chaat masala shiteng shamoit, sohmarit ruh shi khmut shamoit. Sa ai lang bad u jira powder shiteng shamoit. Shu ot slice beit une u piat uwei, ai bad u rynsun ar symboh. King kumte shipang hi, nai pyning re ïa une u piat. Tang shu la i ba la kylla rong em to em, kylla long, te sa ai sa kane ka mluh kulai shiteng shamoit. Ka mluh phi dei ban ai shuwa khyndiat por ba dang ber nyngkong. Namar ba ngin ai ka mluh kulai ruh. Te da phi shet kumne em, ka long bang bha, ka long la ka jong te, long ka long tangy, best bha. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.